Kublai pibra suggestion hakane ka video ka chunga ka ba mata ka sni te henrei habangi shoot video lane hal dangi le ya kanu ka kam mo da dei ba phi kwa ban tho project pidan kam ban thit ya ka paper pidan kam ban thit ya khulom pidan kam ban pidan kam da ka skill ai ban draw line ai da hakib dei ba ka jung shoot video ka jung phi ro pidei ban don ya kita kitiar ki ba pin hap thit yala se la da dei hakilat yala saya kila bandai haki ni ki jumbu ya ka kamera ka jongpi lane la da dei haki no ki kenja background jongpi kumno ban pen internet kendiat mo te kum taro haki dei ba ka jong shoot video ka jongpi pi dei ban pen lut ban pen sep kat to kat ne kendiat haki dei hapo kata ka jong shoot video ka jongpi tahakan ka video ngan sapni pi haki biya dei bat ka wei ka tiar ka badan kam na ka ba ka dan kam haki bi dei lada pi kwa ban shushu ban nang ban shoot video lane ban nang ban edit video bat kom ta tatar te kata ka dei gata ka kenja jan lane ka kenja tiar ka ba pi dei badan kam te sampai jadu ko jong ka video kanang ba pinyo jung mentoi ya shibun ba ki jung mentoi ka ba pio lamba da ka YouTube channel tela da bidang spoil tamai hakane ka YouTube channel ka chonga ka bakartang nadong shadong ka padi pi soba salai share basa subscribe ya kane ka channel ka chonga tengnya sedang no ya kane ka video an sapan EP ya ka wei ka tiar ka ba kum ki YouTuber lane kum ki bashna video ki shad dan kam bha ya kane ka tiar mo kata ka de ka green screen te kane ka green screen nga thiet online po ka Amazon ha ka ba kane ngan sa itu ke plastik na take sunduk kito ngala upload namar bang ala kwa pelat kene ka jing prang ban pet ya kene ka green screen mo ta hakib de ba kene ka green screen pila ban panan kam ha kano ka katkum ka jing kwa jong phi ban shna la ne ban edit ya ki video ki jong phi la da de ba phi shoot reels la ne la da de ba phi kwa ban shoot la ne ban remove ya ka background ka jong phi mo te pila ban panan kam ya kene ka green screen na ta pila ro ban panan kam ya kene ka blue screen hang ne te la da de kum kino ki kenja rong ki badan ka color mo ka khambyang ye phi ba phi panan kam ha ko de ba kita ki jajan te kaba kambes na kiba kambes kata kadai kane ka green screen te kane ka green screen mo pila ban remove shubo menta danga bu kumne ka jan hang ne am ansa example pitang thandiat ba pin yo idea kumno ba pin kata ka jing pandan kam ka jing mentai ban pandan kam ya ka green screen te kumne mo te pila ban remove kia kane ka mat junga baro hang ne te na tapat pila ban pandan kam tang ka kli ka junga ro hang ne bat kane ka mat ka body ka jonga pila la ban bread ban remove ya ka to ka mat jonga te hendrei kata tang kane ka ba kli jonga ka ba mi hang ne mo te tang ko ta ka dei kata ka jing metoi ka ba pila ban yo da ka ba pi pandan kam ya kane ka green screen ta ha ke ha ke be dei ba kane ka green screen mo te pila ma phiru ta dei ba phi kwa ban pandan kam ya kum kine ki screen te pila ban thit na po ka nang no no nom dei bang sponsor ya kane ka jan mo hang ne te ka dei ka yole se pila ro ban check na po ka video description chunga nga bu ka link hang to ka basong dor tang kumba ars pa sao phao arsan phao e ka shong hakat kum ka jing ngai jong ka address ka jong phi ta haden ka to ka jrong kumba saula line sana sauna kumta he ka jing jrong ka jing lingkot ka jong ka ta hangne hakli pada pi I ba kila pen su lupa hakibde ba ka jing bu yaki ding lane yaki pait lane kino khanang ba kane kan jain kam nom de ra ka ba long ka ba khuro da de ba ka long kumne da de ba ka long kumne ka janjar ya phi ba pen remove lane ba ha ka por ba pi edit te ka jain bor hi ka de ban long bet sak kumne ka de ban shu bet kumne hakibde ba ka jing edit ka jong phi la ban ha ka por ba phi bu ya kane ka jan screen kane ka green screen I mean ta hakibde ba ka to ma tang kum te ka jrong te phila ro ban remove ya kane ka met jonga hang ne ka jing jrong ka bala biang ha he namar ba ngam da dan kam hadu kane gan dan kam tang ba kana ban ong tang kum ne ro phila biang namar ba kala kham long stang khndiat phi ka to ka kham long stang khndiat namar ka de ka quality ka ba ka one quality ma te tang kom to he namar ba ka kham dang stang namar ba mainly hi nga shat kyo I ya ki green screen te ki ba shat long kum ne hi ka jing stang te da dei ba phi ai
ar khliap kum ne am kala kham bha shu ha ki bidei ba ka jing ki jing shoot video ki jong phi tigala se ki don apeng jong phi ki ba kwa ban thit ya kana ka jan mo te phila ban order na po Amazon la na phila ro ban order ha po ka video ka changa ngala tak lupa ha ki bidei ba ka hat ha ka screen jong tu ka video ka changa phila ban yo ya kana ka ne ka jan screen ka ba song dong dor tang ar spa tang ka ai te phila ro ban check po ka video description changa kumno ba phinla ban bu ya ki address jong phi ki phone number ki jong phi tang kom ta he ban phila la ban yo ha ki de ba ka ne ka green screen te ha ki de ba ka ne ka green screen mo tangan persang ban bu hang ne ya la se hadu kat no kata ka jing thias jong kata ka green screen te ya la se kala ban slam mo kane ka video te sapet ma phi hang tu kalong kumno namar ba kane ka jaka bu ka chunga ka ba sene shaden nganda dang shu shna temporary namar ba kampat de ka bang shna pan scam hadu kata mo kana makan shu ai phi tang ka example kumno ban bu ya kumno ban bu mdire kumno ka jing mentoy jong kata ka green screen Sabagai namar pa kane kamna ngam pada shna ha ka jaka ka ba biang mo te kane ka green screen jong phi kam de ra ka ban long kador la ne ban long he ka jing ayu ka de ban shu bet sak kane ka jan ka jong phi mo khnang ba ka khampan so ki phi ha ka por ba phi edit te da de ba phi shoot video ha kum kine ki jaka ki ba ombyang ka kanro ka ba ombyang ki dur ki dar ha ki de ba ka background jong ka video ka jong phi mo te phila ban change ha kino ki background ki ba phi kwa kum ba nga ai example hane phila ban bu po gowa phila ban bu ha kino ki kanja background la da phi kwa ban bu ha ki bede ba ka jing pandan kam ya ka green screen nga kerman scam ba kane ka video kan ai jing rap but I men sim na ka banta jong phi ki perlok youtuber la ne kino ki badang shu dan idea ban shoot video la ne ban tap video po ki youtube mo te tangkom tahi kane ka video kala po sha ka bukot tangin sikundo haki wipat ki video haki wipat ki si kuble shubun